Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, peit shuwa ki mat ba kongsan. Pynlong ka seng VPP ka jingïakhih shongkyllaiñ Mangor ban dawa pynthymmai ka job reservation policy bad ban pynsangeh treikam ïa ka roster system. Shen yn sa phah ka tnat pulit ka jylla ïa ka kaiphod halor ki khubor jong ka jingkhih imbiang jong ka seng lehnoh GNLA, ong u DGP, u Dr. L R Bishnoi. Rai ki nongpynïaid district ka West Jaintia Hills bad ka West Karbi Anglong ban ïatreilang na ka bynta ka suk ka saiñ ha Khanduli. Bad bam smai u Bah Synshar Kupar Lyngdoh Thabah kum u MLA, pynbam smai u Symbud Lamphang u Timothy D Shira ïa u nongmihkhmat na Sohiong. Ki khubor kiba bniah. Ka seng saiñ pyrthei jong ka jylla, kata ka Voice of the People Party, hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïakhih shongkyllaiñ Mangor ha ka parking lot kaba don hajan ka Additional Secretariat, ban pyrshah ïa ka jingshim por jong ka sorkar MDA 2.0 ha ka jinglam khmat jong ka seng NPP, ka jingdawa ban pynsangeh shuwa ïa baroh ka jingthungkam tad haduh da la dep ban pynthymmai ka State Job Reservation Policy bad ka jingtreikam jong ka roster system. La sakhi ka jingwan ryntih jong ki paidbah ha kane ka jaka naduh ka por mynstep da kaba rah ruh ïa ki placard ban dawa ban pynsangeh mardor ïa baroh ki jingthungkam. Haba ai jingkren ha kane ka jingïakhih, u nongïalam ka seng, u Bah Adelbert Nongrum, u la kynthoh ïa ka sorkar MDA kaba ar ïa ka jingpynjlan jong ka ban pynthymmai kane ka policy da kaba pynlong tang ïa ki jingïalang man la ka por. Shuh shuh u Bah Adelbert u la pynsngew ba ka seng jong u ka dawa ban khmih bniah bad pynthymmai ïa kane ka reservation policy. Ba ka MDA government, ka MDA 2, kan ym lah ban pynslem lane ban pyndier por. Kane ka dei tang ka delaying tactics jong ka government. Mynta ki shong cabinet, lashai kin shong ïa ka MDA meeting, ka kynhun jong ka MDA, la shisngi kin buh ïa ka all party meeting. Kane ka dei tang ban pyndelay. Hynrei ngi kwah ba ngi dawa ruh ba shai ba dei ban stop immediately ïa ka ban thungkam lyngba ka roster system. Namar ka roster system ka dei kaba shai kaba ngi thmu ban roast ïa ki khun samla ki jong ngi. U Director General of Police, u Dr. L R Bishnoi, u la ong ba ka tnat pulit jong ka jylla kan sa phah ïa ka kaiphod hapoh ka shi taïew halor ka khubor jong ka jingkhih imbiang jong ka seng lehnoh GNLA ha ka thaiñ Garo Hills. Haba kren sha ka lad pathai khubor hynnin ka sngi, u Bishnoi u la ong ba ka tnat pulit ka dang hap ban pynthikna shuwa halor kane ka bynta. Ha kawei pat ka liang, u Dr. Bishnoi u la pyntip ba u Symbud Myntri Rangbah uba khmih ruh ïa ka tnat ki kam pohïing, u Bah Prestone Tynsong, u la pynlong ïa ka jingïalang bad ki tnat pulit, kumjuh ruh bad ka tnat shipai BSF. Shuh shuh u Bishnoi u la ong ba ki pulit ka jylla ki la bthah ïa ka tnat BSF ban aiti ki lai ngut ki shipai kiba don kti ka jingsiat ïap ïa u riew paidbah ha ka shnong Mawshun ha kine ki khyndiat sngi ba la leit. From sources, and we always do verification of such inputs. The routine, so many inputs keep coming, and once, as and when any input received, we generally verify it through the field officer, and the same thing is done in that input. Honorable Deputy Chief Ministers cum Home Ministers, he has invited us, he has called the BSF officers also, and this matter was discussed in detail. And we discussed about the court and their BSF Act provisions also. So they assured us to take follow-up actions as per their act. U Director General of Police, u Dr. L R Bishnoi, u la ïathuh ba ka tnat pulit kan bud ïa ka jingbthah na ka ïing shari ha kaba ïadei bad ki kyndon ban teh lakam ïa ka jingtih bad jingshalan be-aiñ ïa u dewïong ha ka jylla. Ka ïing shari ka Meghalaya ka la pan jingpynshai na u Chief Secretary bad u Director General of Police ka jylla halor ka jingbym shim khia jong ki ha kaba ïadei bad ka jingtih bad jingshalan be-aiñ ïa u dewïong ha ka jylla. We have just received the order. I have not gone through the complete order. We will examine the order and we will file affidavit. The High Court, in their recommendation, has suggested some measures, so we will strictly go as per the High Court. Ki nongïalam district ka West Jaintia Hills bad ka West Karbi Anglong ki la rai ban ïatreilang ban wanrah biang ïa ka suk ka saiñ ha Khanduli bad ki jaka ba marjan. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang ba la pynlong ha Khanduli Border Outpost hynnin ka sngi. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta lang da u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills u Bah B S Sohliya, ka Deputy Commissioner ka West Karbi Anglong ka Krishna Barua, u Superintendent of Police ka West Jaintia Hills u Bah S Sirti, bad kiwei ki heh ophisar na baroh artylli ki district. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh bad ki magistrate na kine ki artylli ki district bad ki nongmihkhmat na ki jaitbynriew Pnar bad Karbi. Khnang ban pynbeit noh ïa kane ka jingjia, la rai ruh ban pynlong sa kawei ka jingïalang ha ka por ka ban wan. U nongmihkhmat ka seng United Democratic Party na Sohiong Constituency, u Bah Synshar Kupar Lyngdoh Thabah, u la bam smai kum u dkhot ba 60 jong ka Meghalaya Legislative Assembly. La pynbam smai ïa u da u Symbud Lamphang ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka Jylla u Timothy D Shira. Kum ban shu pynkynmaw, u Bah Thabah u la jop na ka seng UDP na Sohiong Constituency, da kaba pynliem ïa u Bah Samlin Malngiang jong ka seng National People's Party da 3422 vote. I, Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah, have been elected a member of A new MLA of Sohiong constituency starts a new development, new ideas of bringing something new to the constituency and also adding a new brain to the assembly. Being a legislator, you just come and sit in the assembly. I want to be a legislator who speak in the assembly, which my me speaking might be an addition or wake-up call to many other MLAs in the assembly. Kum shi bynta ban rakhe ka Foundation Day jong ka Sikkim, la pynlong ïa ka prokram ban pyni nam ïa ka kolshor hynnin ka janmiet ha Raj Bhavan Shillong, ha kaba u Lat ka Jylla u Phagu Chauhan u la long u kongsan. Ha kane ka prokram la ïadon lang ruh u Myntri ka Cabinet u Bah A Lhik. Ïa kane ka prokram la pynlong da ka Indian Council for Cultural Relations Shillong, ha ka jingsnoh kti lang jong ka tnat Arts and Culture jong ka Sorkar Meghalaya. La pynlong ïa ka prokram ba shisngi halor ka foundation course ha ka subject computer da ka Bethany Society hynnin ka sngi. Haba kren ha kane ka prokram kum i kongsan ka Myntri ka Cabinet i Dr Ampareen Lyngdoh i la ong ba ka technology ka pynkylla ïa ka lad ïoh kam ïoh jam jong ki samla. Shuh shuh i la ong ba ka technology mynta ka ai bor ïa ki khynnah ban jop ïa ki jingeh ka jingim jong ki bad ka ïarap ban pynpoi sha ka thong. So we or the rights of people with different disabilities, but then technology enables us to take that one step forward where we can say that let's empower these kids, give them an opportunity for employment as well. And this is something that I'm learning for the first time. Very, very happy to be a part once again with Nectar and Dr. Arun Kumar Sharma with his team. We will collaborate further to see how best we can make sure that these efforts result in actual job placements of young people. Mynta pat ngin peit ka jinglong jingman ka suiñbneng. Ka jingshit ka long 21.2 degree Celsius, bad ka jingkhriat ka long 12.8 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw ka long 82 na ka 100 mynsep, bad 59 na ka 100 janmiet. Ka jinghap slap ka long 11.4 millimeter. Ka lah ban don ka jinghap slap kaba malu mala ki katto katne ki jaka. Hashwa ba ngin pynkut, ngin pynkynmaw ïa phi ba kane ka khubor nalor kaba phi ïohi ki television, phi lah ruh ban peit live ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka bynta ki khubor ba man la ka sngi. Phi lah ruh ban peit ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram, Facebook bad Twitter. Shuwa ban poi sha ba kut jong ka khubor, ngin peit biang shisien ïa ki mat ba kongsan. Pynlong ka seng VPP ka jingïakhih shong kyllaiñ Mangor ban dawa pynthymmai ka job reservation policy bad ban pynsangeh treikam ïa ka roster system. Shen yn sa phah ka tnat pulit ka jylla ïa ka kaiphod halor ki khubor jong ka jingkhie im biang jong ka seng lehnoh GNLA, ong u DGP u Dr. L.R. Bishnoi. Rai ki nongpynïaid district ka West Jaintia Hills bad ka West Karbi Anglong ban ïatreilang na ka bynta ka suk ka saiñ ha Khanduli. Bad bam smai u Bah Synshar Kupar Lyngdoh Thabah kum u MLA, pynbam smai u Symbud Lamphang Timothy D Shira ïa u nongmihkhmat na Sohiong. Te paralok, da kito ki khubor ngi la poi sha u bakut jong u khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh mynta shem biang bad phi lashai ka sngi, khublei phi baroh.